Katto katne tylli ki seng nongtrei bad ki seng jong ki nongïoh pynshon ha Meghalaya ha ka sngi Thohdieng ki la ïasoh bad ka jingïakhih paidbah ha ka ri baroh kawei ba la khot da ki seng nongtrei pdeng bad ki seng nongtrei. Da kaba la pynlong ïa ka jingïakhih ha Shillong ban pyrshah ïa ki polisi pyrshah nongtrei, pyrshah nongrep bad pyrshah ïa ki kompani jong ka sorkar pdeng. Ïa kane ka jingïakhih paidbah la pynlong hajan u mot jong u kiang nongbah marpyrshah ka Shillong Civil Hospital. Ki kynhun kiba la pynlong ïa ka jingïakhih ki kynthup ïa ka seng ki nongïoh pynshon jong ka sorkar pdeng, ka seng jong ki nongtrei postal baroh kawei, ka seng jong ki nongtrei sorkar pdeng, ka synjuk jong ki nongtrei postal bad ki nongïaleh pyrshah jong ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Associations. Ïa kane ka jingïakhih kaba la khot lang da ki 10 tylli ki seng treikam pdeng ryngkat bad ki seng treikam ba laitluid jong ki bynta la kyrshan da ka National Convention of Workers. Ki seng kiba ïakhih ki la dawa ban pynduh noh ïa ki saw tylli ki aiñ treikam bad ki kyndon jong ki ban weng noh ïa ka Draft Seed Bill, ka Electricity Amendment Bill bad ka jingtyrwa Sustainable Harness and Advancement of Nuclear Energy for Transforming Act, da kaba kynnoh ba kin plie ïa ka tnat pynmih bording sha ki riew shimet bad ki nongwei. Kiwei pat ki jingdawa ki kynthup ïa ka jingweng noh ïa ka rai ba la pyntip ban ailad ïa ka jingbei tyngka nabar ri kaba 100% ha ka liang ka insurance, ban weng noh ïa ka Viksit Bharat Shiksha Abhisthan Bill 2025 bad ban pynshai biang ïa ka MGNREGA ha ka dur ba tynrai jong ka, da kaba pyrshah ban bujli ïa ka da ka Vision Rojiti Adhisthan na ka bynta ka Vision ka aiñ jong u snem 2025. Ki nongïakhih ki la kynnoh ba ïa ki saw tylli ki aiñ treikam la thaw khlem da ïasyllok bha bad ki nongïashim bynta bad khlem da khot ïa ka Indian Labour Conference. Ki la kynnoh ba ki court ki pynduna ïa ka hok jong ki nongtrei, ki pyntlot ïa ka jingïateh kular lang bad ki khanglad ïa ka hok ban sangeh treikam. Katkum ka jingong jong ki seng bhalang, ka rukom treikam kaba thymmai kan pynduna ïa ka jingpynbiang jong ki aiñ na ka bynta ki karkhana kiba bun, kan pyntlot ïa ki kyndon jong ka jingshngaiñ ha ka kam bad ki jingïada ha ka imlang sahlang, bad kan pynlong ruh ïa ka jingpynrung kyrteng bad jingpyntreikam jong ki seng bhalang kaba kham heh. Ki la kynnoh shuh shuh ba ki jingkylla ki kyrshan ïa ki jingmyntoi jong ki kompani ha ka kyrteng jong ka jingsuk ban leh ïa ka kam. Ki nongkren ki la pynpaw ïa ki jingsngewkhia halor ka jingkiew, ka jingbym donkam, ka jingbym pyndap ïa ki kam sorkar kiba lait bad ka jingpynlong shimet ba shyrkhei ïa ki kam paidbah ha ki bynta kum ki lynti rel, u dewïong, ka umphniang, ka kam ïada ri, ki bank, ki insurance bad ka bording. Ki la kynthoh ïa ka mang tyngka jong ka sorkar pdeng 2026-27 da kaba kynnoh ba ka jingmang pisa bad jingpyndonkam ïa ka pisa na ka bynta ka pule puthi, ka koit ka khiah bad ka imlang sahlang kam biang katba ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ki sienjam ban pynkylla ïa ki bank sorkar bad ban ailad ïa ka jingïashim bynta kaba kham bun jong ki riew shimet bad ki bar ri ha ki bynta ba kongsan. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor ha katei ka jaka, u nongïasaid aiñ ba rangbah u P C Neogi u la kynthoh ïa ki katto katne ki aiñ ba la tyrwa jong ka Syntar. Haba ïadei bad ka Sabka Suraksha Sabka Bima Bill 2025 u la ong, ka jingailad ïa ka jingbei tyngka nabar ri kaba 100% ha ka kam insurance kan ai jingmyntoi ha kaba kut ïa ki kompani heh ri. U Bah Neogi u la ong ba kane ka Draft Seed Bill ka lah ban ktah jur ïa ki nongrep. Ka jingthmu ka paw ba kan kyrshan ïa ki nongïalehkai ba heh ha ka ïew symbai. Lada ki symbai tynrai bad ki symbai ba la pynmih ha la ka jong ka ri ki shah kyntait sharud, ki nongrep jong ngi ki lah ban shaniah ha ki symbai khaïi kiba rem dor, ka ban ktah beit ïa ka jinglong jingman jong ka rip ka riang, u la ong. U la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia halor ka jingbym donkam donjam bad ka jingeh ha ki nongkyndong. Ka sorkar ka la kular ban pynmih 2 klur ïa ki kam man la u snem, mynta ka jingbym donkam ka dong long kawei na ki jingeh kaba khraw ha khmat ka ri. Ha ka jaka ban thaw ïa ki lad ban kamai kiba shngaiñ, ngi sakhi ïa ka jingpynïateh kular bad ka jingpynduna ïa ki jingïada ïa ki nongtrei, u la ong. Halor ka MGNREGA, u la ong ba ka jingpynrit ne jingpynkylla ïa ka skim kaba ai jingkular ïa ka jingtrei kaba 100 sngi sha ki longïing nongkyndong kan ktah jur ïa ki bynta kiba duk tam. Lada buh shuh shuh ïa ki jingkit jingbah ha ka liang ka pisa tyngka ha ki sorkar jylla, ka jingpyntreikam kan mad jingeh bad ki nongtrei nongkyndong kin kit ïa ka jingeh, u la bynrap. U Neogi u la pynskhem ruh ba ka jingïakhih ha baroh kawei ka ri kam dei tang ha ki seng treikam. Kane ka dei ka jingpynpaw lang ïa ka jingsngewkhia jong ki nongtrei, ki nongrep bad ki riew paidbah kiba sngew ba ym shym la sngap ïa ka sur jong ki. Ka jingïakhih ka long shaphang ban ïada ïa ki lad kamai, ki hok synshar paidbah bad ka jinglong jingman jong ka bha ka miat jong ka jylla, u la ong.